Hakane ka janmian nga khot nga wer ya phi baro ki pai rugai ki be yashim banta hakane ka jingle rublei ya ka jing sha shitam bat ka jing yap jong utrai Jesus Christ man ya pusan halor ka phang ublei ui yangi bat kumno ni dai ban e ya ublei na ka jing ruai sam ka lenong ka basan phuai ka dakhot ka basan ka ong kumne lapun yang ka pop bat kum unong pop yang lakha di Pakistan ublei ulatip lupa bahadian balakha ya phi bat yang kalong baka jinge dei jong ublei bat ngi kala dukut no ka jinge dei jong ublei bat ngi la disconnect no na ka jing im jungi tang na ka daw jong ka pop u adam bat ka im Tidai nak ni kadau, kalong ba ublei kwa bangi ki kuan jong u nginduno ya kata ke jinge dai bat u tang nak kadau jong u adam bat ke im. Namar udakwa yang iwei pe iwei ba nidai benyo ya kata ke jing im kabam jukut kaba ublei hi ulakular hangi iwei pe iwei. Kumta ublei ularai berlalu sim ya karai ban pha ya ukun jong u sya ka ne ka perthei ya ka bangi sim na ka gospel jong u Yohanes kalnong ka balai ka dakhot ka khan rio ka ba ong kum ne ublei ulai e ya ka perthei bor ula it no ya ukun ba marwei jong u ba baro ki bangai kin omiap kin like im bat kin yo ya ka jing im bam chukun Pakistan kebalang kalahikai yangi pat kalapin sungu tu yangi baka jingwan jong jisu ke jingwan si uspa jong kun jong u kala plelat plelenti yangi iwei pe iwei bani kendu biang sai sisian ya ublei lingba ka baptisma bakhuai tikani ga dei ke jing ie ka ba khrau tam ka ba ublei udon na ka banta jong phi bat na ka banta jong aru kumju tekum ki khun habangi ie ya ki kme ki pa ni ko ngu ya ki jing sneng jong ki ni em kat kum ki ji kai jong ki te kum juru na ka banta jing ki kristan habangi kwa ban pen pau ya ki jing ie jong ya ublei komot ki don ki kam ka bangi dei ban pendep ha ki jing em jong ka baning kong kalong ban sumari ki hukum jong ublei ka baar ban kiar na kapop kabalai ban pule bat ngap ya kaktien jong ublei barobor kabasau ban duai man la kasngi kabasan ban tip ya u ban shania ya u ban ko ngu ya u kaban rio ban ya ro ban mani ya u ban burom ya u bat kaban yo kalong ban ie yo paramajan kumba ie ya ledehi bat ki wei pat ki kam le rublei ka ba ma phi pitep khamha shimet ha ka jing em jung phi kumta ha ne ka janmiet ki don lai tali ki mat pusan ka ba nga kwa ban bu akhmat jung phi ban nga kwa ban pasat akhmat jung phi ba phin tho lani ba phin measure ba kumno pi e ya ublei bat hadu kan no pi e ya ublei kamat pusan kabaning kong kum ki kuan jong ublei ladangi kiar na kapop man ki kam ki basniu tang namar bangi tieng ya ke jing pensitom bat ke jing tunju ublei kamut bangi dangsa ha ke jing long marau namar ni tip ki marau ki kongo ela ki kenrat ki marau ki pendap ki kam bala hukum dau kenrat namar ki tieng ya ke jing sya sempan bat kita ya kijing sya pensitom kabaar ladangi sumari ki hukum ban ngile ya kamonjong ublei namar bangi khmi lenti ya kijing korku bat kijing ai jong u kani kamot kalong bangi ie ya ublei kum kinong bela tikinong belasngi kilai ban trei nadu prabaji hadu san baji Kisakri sorkar kilai
Kisdang bantrei na du khandai shupau hadu san ban riu beji. Ti habakot jong tayo bat habakot jong ubanai kiyo ya ka bainong. Ti para Kristan ngamot ban ong bakini ki arteli kita ki point lani ki mat ka bangobu akhmat jong pi lisi kimlong ki babiang. Tihan lay ka jing persyang jungi ban iya yo blay lingba kini kamat ka baningkong bat ka baar. Ha ka jing sngau jeng akalong bakampat biang bat kampat pura. Tika balay. Henry kum ki kuan jong u. Ladangi ko ngo yo blay bat pendap hok pendap janai ya ka jing Kristan na ka benta ka jing bahajungi. Sengap ha. Ladangi pendap janai ya kejing Kristan na kebenta kejing bahajungi kabamut na kebenta kejing bah kemensiam kabau blay ulai ngasngo bakata dai kejing iet kebajanai bat kabapura kabapensong bahai utrai namar ba ni iet yo blay om namar bangi tieng ya kejing pensitom jong u ni iet yo blay om da bangi khmi lenti helai ni iet yo blay na kabenta kejing bha jong kemensiam khlam da khmi lenti ai bat da kamon basngo bha tibaro ki jai ben rio ki badon akni ka slaperthei ki kan mau bat ki iet yo blay henrei tangkawai ka bapen long yanga bat ya phi ban klet ya kejing iet jong blay kata kalong kapop Tiya kani wat kena rit lu kitip bahawa lepam kemut ngiklet no ya ublay. Kejing kalon ujisu hadu laisian kamut ba ujisu umlong ubriu ubakhlain leni ublay ubakhlain. Kejing kalon jong ujisu kamut ba ujisu umla wan ba ya kejing pna lada kumukuan jong ublay ula banlek kampla ula ban pensting ya kata kading pena ke ba ukit kumba pensting ukan pan ti henrei ke jingkalon jong jisu ha ka lenti ban poi sho ulum kalvari kalong ban ai men siem yangi ba habangi kalon ha ka pop habangi ha bun sien ha kita ki kaum ki basniu ha ka jing em ni dai ban yang sayang ni dai ban ke sakhe ha ka jing em jungi hadu tat ba ngindala ban jom ya kita kijing pensyoi jong suet. U Paulus bakuai Ukraine syai kumdi da ka bau ong. Kat bagi pop kinang buon kat ta ka jing ai ublay kanang kanrei. Kat ba nang buon ki pop kat taru ka jing ai ublay ka ke saudong yangi. Tikum kanuksa kalong ba kumbau doktor syua bon tak dawai ya ke jingbong jong ki ba mensau upen kuat benia ya ke tu ke jingbong da ke dawai lene da ke detol bat haba utip bakala kuat nang tau sa tak dawai bakan jam tikum juru ha ke jing em jungi Pakistan kalong ba da ki jing ai ublay kumba ong u Paulus bakuat ki badai ke jing duai pan ma ke jing kuslai lane ke jing kot jumut bat ke jing plapop ni dai ban sai khua ki pop jungi khnang ba ka donut jungi bat ke mensiam jungi kan long ka ba khua shua bangin kan du biang ya ublay te Pakistan ke jing sumar khua yala ka mensiam ka ba ublay ula ai happy bat hanga kadai ka responsibility jungi ban sumar khuai ya ka mensiam bau blay ula ayangi kadai ka kan ram jungi iwei pe iwei ki Kristan namar ka mensiam kadai ka jing sa ai sung ba ka jong ublay yangi haba ublay u ai sung ba ti kam ngi de ban sumar khuai ya jing ai sung ba jong u ti haba ngi sumar khuai ya jing ai sung ba kamut ka pen pau kalong namar bangi i u namar lada ublay siam la ai kaman siam ka jing em jungi lese kamet jungi ka dorba babri jungi wei pe wei kan long kum ki stashu lese ki bamdon jing em te Pakistan an penkut ini
kimat puson hakan ni kejanmiat dah kabang akan tu ya pi wat kumju yang aru kumju tu habangi poi si yeng ngin pliet ya ka sam kaban rio ka dekat iwei bat sau bat tungin duai bangin puson kumni ko try wat mai yang haba mi bitar but wat sempat yang haba mi sngo ingkong wano ko try wan pin em yang namar mi ie yang tu pelai yang na kejingyam ani ro Jesus Christ